Shua bang hilet lang suble kan diduai ngan puli katu kat ni kintien ki bakentang nak tien ka jong play ka bangila ben syam nak kitab Joshua nanong ka banikong nakot pra ba kendai bat na gospel uyonis nanong ka bakhat sang nakot ka ba pinyong bat ka ba kufra tu ngin sa skor yakini ki kintien ki jong play wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jakno na kasintur jongme henrai men yai perkhat yaka sinya singi khanang ba men yo sumar banle kat bakum ya baro balatho haka na bakum ta men roi hala ka lenti bat kum ta men man bang hatu ngam sim la hukum yami tulong ubaklan wat ubaslur bang wat tieng limni wat kinyu naba utrai ublei jongmi udol ringkat ban mi kat saba meleng ko gospel uyonis ya ka jinsuk nga ino afi ya ka jinsuk ka jonga nga ai afi komba kata kaperthei ka ai nga ai manga hapi wat ki khuslai na ka danu chungpi hen limne wat siaptiang tu blai kurku ya kini ki kentin bangala pule kan ni kapol tu ngele lang so blai ka tintuai kokpa jingi bah meneng ngiwan bandam ret aki slatat ki bokhut ki jomi ban aingo yami namal melogu blai jungi ngilong ki khun ki jomi nga ingo yami ko try namal ka jing ke jomi ka bana bom jukot sha bom jukot hakawa melari mela sumar ringi ko try haki singi kisnam ki balalet no bat hadu kane ka khleman kumne kumbangilong ko try dai namar ka jingkar khu ka jing ba ka jongmi melada mela kia ringi ko try na ki jingma ki jingman saw melada mela kia ko try na jing pinsoi ke baharu kom ke bangi kendo malak lemat ha ka jing ke jongi bat ngi dawai ko try ba khani ko por to darengkat ko try hanus nam mothmai ko try bang nangla ko try ban jan chumi ha ka jing ke jongi mamala kasi bang nangla ko try menyas ngo ya ka jindongkat ke jongmi malak khlemat ko try habanginya yang ngitrai ngita lani ngi penduburom ya ka kateng ka bokhoi ki jongmi ngai ngo emi ko try namal melayalam ya ki kijat ki batlat ki jongi melayalam ko try ya ki mesim ki jongi mangin wan na kane ki jeng ka bakentang ki jongmi ban syakri ban mani ko try ban aingo babang khat karpat ya ka kateng ka bokhoi ki jongmi ngadwai namal katra ko try tuk pengkentang yengi wei pi wei bodan kane ki jeng ka bakentang ki jongmi aing klet sipo de ki jong kane ka puthai pengkentang ko try ya ki donut ki jongi ya ki mesim ki jongi ya ki jingmot ki jing pakhat ki jongi ko try aing dan slacat bokhoi ki jongmi aing so ya ka bor ka jindar khat ki jongmi ko try khnang bangeni i yami ko mangi long khnang mingi nangla ko try ma penthamai ya ki mesim ki jongi ha ka ji jongi ha ki ji de jongi simet bat me ko try nya ingo eme ko try naman mala dan kat maka ji ngasang lom shlong mingi district hak tin trai kam ka jongka ko try bi naman ta ban try ki kam ki bakantang ki jongmi kham tam bakala ko try man try ko try ban nyalap ya ko gospel ki jongmi shaki wei pat ki jaka ko try nya ingo eme ko try menen ka singela yo am pelong ya ka doba jo ka district hang tai habalang nong konri ko try ngela yo ko try man perkhat ki kam ki bakantang ki jongmi ngela yo ko try benjiet man IT ki no ki kam ki bathmai ngela yo ko try banduai kerpang ko try nam ta ki dikhat komti balang ki ba mela jiet chaka kam ki jongmi ko try ngada dwai namar kata ko try so khurkhu ki posto jong ka district to khurkhu ko try ya ki kam jong ka district to khurkhu ko try ya ki not ki kam bat ki dikhat jong komti balang boro ko try be
ki bahap hapo ka district khnama ki nangla ko try man IT yeladi man try ko try ya ka kam ka jongmi ka kam ka bakentang ko try ma ki nangla ko try ban pinjana yeladi ko try khnama ki nangla ban pinya ya ka kam jong ka district kham tam ban pinya ya ka jing jan jong ka district ko try shaki wei pat ki jaka ki bampat itu yami ki bampat mat ya ka jing pen em ka jongmi khnama ki sim ki bokor do ki bampat itu ki nyomat ya ka jing e ba jongmi bat ya ka jing pen em ba ka jongmi ngadwai kan ko por ngi ngur yemi ko try nama meladaran kat ba ka program jong ka district ka ban bu ya kan ka team ka try bi ka long kin tien ki ma mal ekran ha ki sunran ki jong mi ko try su try jisu ha ka ba mi ong ko try balai pi chet tieng a phi ki barit ke jingat ko try ki long ki kin tien ki ba ai min sim ki sunran ni long kum ki sunran ko try bi ho ni long ki barit ke jingat noi ha ba ni phai cha ki tien ki jong mi ki long ki tien ki ba ai bor ko try kham tam ba ni em ha ka ni ki singi ki por ki ba dap ka jinja ki ba shir khai ki ba pin chet tieng ya ki min sim ki jong ni ko try jisu ba nge scam ko try in shania ka jing kular ka ba scam mi kat sabang ilai mandarin kat bangi ko try nget scam ko try nget scam ko try pun kraw ya ki jingat jungi ko try bangi let cakal balai mandarin kat ha jing em ka jingi kham tam ha jing sakri yangi jaka kateng ka bokhu ke jomi ngade roi kan ko por nam ta sakri jomi man sam na khtien ka em ba ka badam bor ke jomi ngade roi ko pa tu pen sle u no man se bokhu bangi nget scam ko try ha jing ko lar ka bas scam jomi ha ka ba me ong ko try hang no ba fi sakri hang ta ka daran kat ba ka chepung khre ru kalong ka donut ka jung breu ba ka jing penjanai kalong nami ba nget scam ko try ba ka tien ka jongmi ko try to ai ba ka tien ka jongmi ka jing sisa jong ka tien ka jongmi ko try kan da yo chaka ki donut ki jongi khana ma kata ka jing sisa ko try ka palai ngi nak sin chat te mraw ki bo ja usaitan khana ma kata ka jing sisa ka palai ngi nak ki sep tien ka bon tlap ki jing im jongi khana ma kata ka jing sisa ko try ka nyalam ngi sa ka jing im ka bom chukun ngadwai ru akni ko pol ko try ya ka jing soki ka badan ha ka jong district ka badan ha ki wei pat ki balang ka badan ha ngi sulong ba no palang no kri to ko khu me ya ki do ju muslim to yalam ya ki ko try yu pai lang jong mi pai ba jong mi ko try bo wan u ba thrang ko try unya sat ko ya khatin ka ba khu ke jong mi ada dwai ru ko pa jisu bi ya ki po brang sa bro ki pinya ki ba sa jong mi ngai men sngo ji ni ki jing ut ki jing karpa jing hakmat ki jing snai ke jong mi to ma ko try ki dina ki jing palat ki jong mi baro hak teng jisu ngi pan amen. Angani purpan inyo ban penkentang yaki jinga ingu ngeleno syakam ko jong blay kapalong syaka district jing trikam jong district nga sngop ban khot postur bi saibon ban duai lor ke jinga ingu ban kerpan ingi sngop ni yang lang ten duai ya ingu yamaya play pa jing bap neng maka jing penlak jing terkan rat pengen kiu kan ke yen ke pakan tangkut ku jame pengen sngau yo tin ku jame kenya play terkan rat hot ya ingu ime nama kun jame Jesus Christ Malaysia la pa sne partai panca yap nam ta jing pat kun juru min inyo mat ka jing e terkan rat ku jame kun juru ne por ya ingu ime play nama ka jing kar khu jame terkan rat pamela the halo ka jing im ka jing play ka ne por wan ban putih ni ka jing ai ngi pa phi chama ho da kalong ka parit an kut khu ya koi lakti pla no ne por me ia tra kandat ka district tra kandat ka dan chupun ka kam tra kandat tam pen heri ka lama gospel ko chome ki nya pa phi chama te ni ki por nga puti ki kut khu tra kandat ingi kum chu trai pe nang la pan ai kam pun cha kam ko chome pe ngi la pan ai ka don kam sim ti ka pawan sa par nga ti ni pa pa trai ni paro haka katang tribe na kun jeng Jesus Christ amen ngni purpan inyo gijing pen bena jong kabalang bah dien gijing pen bena yang kepuan mak ikhar bangan pan ai gijing ruai ketpang program ko lang sa ni ka por ko ni yok si adin ki jing roi kerpang ni yok si dong keren ban tren di teman basan island do hakani ka arpau terek ka bdeka sni balang mit balang
jeseng long ni ban pulis dang bat wai long Mr. Adalbert Marbanyang. Ninyo ya kejing keren sermon ni subjek bo nong keren unjit hi bat ban keren long Mr. Morgan Nongbri. Hak arflai terik pat sengi sejan ninyo ya kejing seng duai nak bentar kejing pengkre eks neutrai. Iban pulis dang bat duai long Mr. Hamar Bamut Kharkongor. Bat iban yalam ya kejing duai long Mr. Rajib S. Nongbri. Hak arfsau terik pat berde kesni uturai. Hak posib je iban keren hak balang kejongi ilong Mr. Lead Japang. But iban aik special number ilong imis kamti suk pengru. Kejesang kan thai pa tu kesni kinyo ya kaje jesang keren subjek halor subjek kabong ngan om eno yami lemni kentai jami bela pensiong nong rim nak kitab jung Joshua kal nong benekong khot kebasan bad iban keren ilong Mrs. Cordial Timai Mukim. Kejesang samlapat aku kesni kinyo jesang IT kam bai nong kentu kan pam ilong teman basan PR ringklem. Hak tu kesni utrai kebasibiji kebanwan saka jesang ilong kiparang pengai jong jesong jong kejing ya seng yeng dong mini kabakentup ya kedong karmalki klik sinong wa kedai lembik para pengai kibasa anong temai nong silang nong temai nong ra renja light cord medanting demtring lum pengat bat lum dikso kiwi pat kidong kisoha ban pait lemba ke YouTube streaming bat ru hak recording jong official YouTube jong kebalang. Kini apa kalau puika kubur open kebaai tu. Iu ya kebalang kubur open kemen kebalang mentip ba ka Aimi Nora Kongsti ka kun jong imesta water lendo but Mrs. Newly Kongsti in pendem ya kejing kentiu kurim kejong I bat usamla hamar babiang karbuli kun jong iliet ti kan malki but Mrs. Marilyn Karbuli hakasanterek ufep arhajar arfway. Kini beroat ke dikun jong kabalang malki. Kung kabalang tungin bu kejing duai nam tak kini ki samla banam tak yi kasem kejong ki hakejing pre kejing pukrum kejong ki baro. Bagi ke baro kenong ki bayai bayai rati pat ki badap kejing kerku kejong blai. Tang kini je punta. Boleh sebut. Check. Dia kebaning kong ya. Masoi keban aingo ublay bu penla pa dia nga lengkap kini ki parlo ki jonga. Nginya yo banya yenga kini kepor. Kini ke jaka ke bakentang banyo ban yaro ban penkrau ban penon buro mi ke kerteng ke jongu. But kini ke jingruai ke bangin ai pedang jongpi yang kini ke por. Kini ke jingruai ke balatau na iwi ni ki parlo ki jongi. Ita ilong I krau bok so. But hoi wala ka jingruai ka long ka ba lingkot handai ni ngej kem bakan long ka jingker ku nang ta jongi barwai ka bat konjuru nang ta jongpi ki besar skor ya ka hakaba kini ke jingruai kan long ka jingruai ka banyalam ru yang I ka bangin la ya ka ban let hakma jong trai bangin pai shu bangin wat yu ha ka jingya lenti ka jingem ka jongi bon sin ni mat ni kendu ki jinge ki jing jinjar ki jing tinju ni kendu shibon ki baro ki jingya lenti ka jongi penban bleu khot yangi ha ka gospel ka jong Mateus nong ba ka bai khot ar prau ong tuan pi ki bathat ki bakhia ka jingket an penjami ki bat kon ta ai ba kini ke jingruai ru kanya lamingi bangin nang ban lech utrai berkum ta ka kerteng jo jingruai ka long ngawan
jona katrang banwan katrang banwan kibadon hame kenom transhu namar melam ukbuka jinge kibagai hame kenom sliang shu hame dolki bukli unka jinge ngawan oh ngawan atrai Shami bangan yoim bertekam laban ai jinghun yangan tang shami min sin jonga katrang banwan katrang Kibadon hame ginom tnang shu namar melom ukbuka jingin kibangay hame ginom sliang shu hame donki bukli ka jingin Shami bangan yoim bertekam laban ai jinghun yanga tang shami mensim jonga katrang banwan katrang Berenam takabura mujungo. Amen. Ublis bune ba Mark Anderson kharbanga rengkat gi porlok ke jong PPI ke jing ruai kaba pen kan mau yang ihap ni im gini sengi gim pedang kijing ye kijing tenju kijing siap ting handai kijing pen kan mau gini kijing ruai kelong pedang jong kita ki baro bin pai shoplay ngawan ulai kateng kijing ruai blin kerkhu ipi rengkat gi perlok jong pi met ke bukoj bakhia penon kam bapila angla penon kam yaki sam baki talen boblay ulai nda jong pi yak ban ruai baniro ya ka kerteng ke bakhui ke jongo hakni ke por pan in pois ko wai ke banta hab ngnio sngono ya ka khubor na ka ktien ke jong blay iban ai ke khubor ke ktien ke jong blay ko ba ka district la penbeng ilong temsan ai lengdo ban ka team jong ke district ka badai hakni ke sngi baro kinong kren kinia phai shen ka team ke long balai pi shap tieng pi ke beren ke jingen pen chong nang rem na ka gospel kat ku Matius lenang bapra
bat arpun rio ban ai ke jingkren hak de por di temsan ai lengdo ngej baro na pleng jong phi nge thu i temsan ai lengdo di temsan jong district di na balang presbyterian rengi Shillong di i tem kum ke jing penitu temsan i de lajuan ka balang ke jongi na ka por pan i di setri jong ke district bidang susong thaj menen ba ila trei ya ka kam ka jong blei po ka balang ka district bat kumta kum ka bala hakani ka por ru ni pediang snguba ya temsan lengba ka jing pen bet jong ka district hani ka balang ka jongi ban ai ka khubur ka ktien ke jong blei bat ngiduai i temsan bo blei non kat bat phi lengba ke jing pen kre ban kren ka ktien ke jong blei hapling pailang jong ka balang hakan ka por bat syabai temsan in shimi ka banta ini ruai ke jing ruai ka ba aspa san fu ar bat aspa sau fulai anong penim trai ke jingon ngalai yalap nam jomi ngau nong pop lot bamatla do pendap ke ktien bane a trai jisu lambat syakrit lot toki poro saut ligit khot nyer wailang aspa san fu ar aspa sau fulai ka bakhamrem Hallelujah.
Dengan pesan Bailam Hirki Syakri Balong Ru Sekretari Jongka Balang Bat Hagajuk Kapor Ila Simru Pan Simti Kakam Jongka Jakam Syarman Jongka Destek Menin Kesngi Jengi Aku Belai Kerpang Nakamenta Jongpi Cuman Pesan Halo Jongka Jeng Pedang Jongpi Nakamenta Jongka Aku beliau nak benta jong pastor Ibadan lengkap lingba jong kepo. Kita mempesan berok, kita badai kita mempesan jong kepalang. Kita ramba jong kepalang, kita badai kaki kemon kaki kediang. Banyak kerjaan, banyak penyeng, banyak pentelun, kiam kebabun. Hapok jong kepalang buat kumcu, hapok jong kedesek. Hoi ngej ba ngidon ban ai ko blai ru nak benta jong pi barok kum ki pra ngej ki badon hapo jong ni ka por bar ki badai ru kat kum ka jing sungut thu kat kum ka jing tip kalong ki badon syakadong ka ba chatei kat ni piwan hapo jong ka ni ka kenta kat kum ka jing penbek jong ka balang ke ni ai kulai gerpang ru nak benta jong ki khon jong balang ki badon ban ya simenta lingba jong ni kapor ban ai ke jong ruai ke gerpang nak benta jong ka ni kapor ublai ndo karku ban da penon kam gerpang nak benta jong pi lingba jong ki sap ko ublai lo ai to nang yai troi to nang yai pendam kat kum ka sap ko ublai lo ai nak benta jong ni banginya troi hok ban pendap hak ya kata kasap kau beliau lain nak benta jongi kum kibangai baru beliau nak kuruk lingba jongi kapor abangi jawab ban puli nak kecin kau jong beliau bat lingba jongi jeng tuai nai wei rangba balang jeng ya penpa kau jong sunguk lingba jongi ka janmit ke bamenta hakabakum ka lom selong mingi desrek kat kum balaong dai charman ba to jing sisa menta singi kadai jing seng jong destek ten ka ba khat riu ten rei na ki dau jong ni ki ai ke ba chia ka ni ko ri ba ka ba sai tingem la ban penlong ye jing seng ka ban ye kendo ban ye siam lang bat pi barok kum ki pra bangai jong ka destek ha ka te hang te ka balang nong kan ri rei anyu yo blai oba blai jongi ulong blai oba em na bom chikot siki bom chikot bar bolong ru blai oba penyat ya kajing em kajing ha kajing em kajing ni kumni ngi yo pat ye gani kapor banya kendo banya siamlang bat phi kum ki pra ngai bat banya kren ru ya lo jongi ka tim ka ba kum ka distrik kala pen bai to blai nda penon kam kerpang bat bon da kerku kerpang ngi iwei pa iwei habangi don banya syakri yo blai ngej ba musim ko jong blai un yo banya jat la do ya pedeng ko jong a ba pedeng ko jongi habangi don banya syakri yo ngej ko bangi ngej ba musim jong blai un depenon kam kerpang nak benta jong a habang don ban sim ye kan ko por ban pen ko ngo ye ka e ga ba ka resek kala pen ben kam dei ka jing start ko jong a ngangat long tangkum u atiar bangan sipan kau ngo ka ai baro ka ban mi lingba jene ka por wat ngap nanga ngap ya ka sur ka kitin ka jong blai la da bi pe chau briu tangkat ta la kata kamu ka kitin ka jong blai kan nam rung chu hapdeng ka jong nama bau briu baro la dangi pe na do kli adu kjan pin yo i ya ka jing long ka jong u lau biang hai ki we hai ki benta baro ndai don hai re hai i jing duna hapdeng ka jong kador ka jungi la si ke bagina manlong kadol ka bala habri tam hakane ka perthai bat ila si la dangi le yet pat nadok le hadok chan pinyo i ya i jingduna badon hangni bat hangtai ten rei ka ka bangi jon anyu yo play bau ai ngi lingba chuni ka jan mien ban ya ngap ya ka tin ka jong play bete lingba chuni ka por ngap ka ka kubor ka tin ka jong play
kabadon ban Ukraine kabadon mon ra apa deng ke jungi te hoi yu i kum ni kemang ngam long ruam ngalong tang kum mubriu bakum ma phi kumanga bakum ma phi kum ni bingi long henrai ka ka bangi don ka long ublai khat yang baru khat yang bangin long kina ya trai ya kam ga jong ublai bat banyak sam ya ktin ga jong ublai kat kum ga sap ka ublai u ai na ka bana jong ban na bana jong ka ba don ka long ka banga so kam ha long ga jong ga jing ka long ka ka ba ublai ong ka ktin ga jong ublai ka ong ba me sakri ba pha me mi not ai bai khndiat ka long ha ka ba bon me mi not ya ka bau bleu ai ha pedeng ko jonga ba ka pedeng ko jungi ya ka tangin ya ka ta ka bau bleu ai traded minot hai ta ba u bleu ai wat ong bangi ngim don sap rum pi don tang ban wan man sakri yo blei ka ta ka dei ka bau bleu ai nak benda jong pi wat ong ba pleng ngam la man kren ngam nang man duai ngam nang man ya thokana ngam nang man ya lap henry tang bang mingi rawan bani sakriyo play kata kadega sap ko play uai nak bena jong pi nang ta man sidwai ta marwai kata kadega sap ko play uai nak bena jong pi pat pinang man duai nak benta jong kuai kata kala de ka sap ko play uai nak bena jong ni lengba jone ko por haswa ban yo ban ya pai se kat to kat ni ke benta na ka tin ke jong play kat kum ke ni ka thiam tengahnya penlek ini apa shoblay lingba jeng duai kukpa jeng ba peneng iwan jan jeng metroi bi jeng ba jeng wani ke jan miet kene ke sngi ke balapan baik kerpang na kaliang jeng distrek ngia siam kelang kumni kum si para banyadon kumni hapo ni ke ying ke jeng hagni ying bagantang ka jome hapalang amalki bat kum cu trai hapo jang ki sao tuli ke balang minta ke kenta ko trai ki yo ban penlong yo ke jeng seng hagi jong ke balang ke balapan baik daga distrek bat ki nongkren ki badai ban yesim talang borok lingba cu ni kapor i aingu yo me ko trai bang impat ju cia ka bakum ke ne ke jeng cia bat impat ju yo mat do bakum ke ne ke jeng mat ha ka lingba cu ni snem ko trai barok ki balangkin penlong ki jeseng deseng bat barok sangut ki badai ban kren ling ba juni ke kenta bat ling ba juni ke sngi ki nong kren ki kren khat arngut ko trabi nama kata trang ai ke brom ke jingo barok syami ko tra jesu kini ki ai barok ki bajia ong ka tien ke jome ka tien ke jome ka ong ba ki ai barok ki bajia kanom ma banjia klem ke jing tip ke jome Barca ai ko bacia ong ka tin ka jome ka dei badna ka benta ka jing pa ko tra kan ma kor pang chong sakri warat ka jome ko jeso me khat me jit nak benta jong u ba u un yeng leng ba jing ko por ban kran ye tin ka jome u long ai roam nga chu pen ko ngo ye la di han rei ka ai ka bangan mi leng ba jing ko por kan long ka ba me wan na mi ko tra ka yang ai ka dur ko jonga da ka sungi ko joma ko jeso bakani ka khmat tok ko jonga baro ka jing long ko jonga baro kan yo i ko puram ko joma ko jeso ha gri me tra jing jes khasngi tuai amen jengi angu kumba ni angu lingba jone ka sngi kumba omam ta ka lompa sangut kinong kren ki bani kren lingba jone ka chu kente Ti wei temen pesan nang ni na balang malki idon hakabalang jongi hangte pot ngi sula. Ti arngut wei temen pesan badai para basipara bat nga ilet sama kunring. Ti bat skiwei pat ki temen pesan ki pastor peti dai skiwei pat hang tei hapo palang hanong kunri temene step nang ni na poko balang nang ni na malki temem san bi kongwer ilet chak balang hama kunring ba temem san pi areng klem
ilet hakabalang hanung kenri bat men ni ka jeseng ka basi baji I pastor jong pi iwan hangte kabalang jongi ban kren teng oi pastor yai le lang no seti siapo balang banyelet rangkat nga yong tem san man nga hapan be sha jawai te la mi no cha ju ila lek no bat hadin balawai ke jeng seng nga wan seni bat I pastor le sha jawai te ka pam pat ju jia meno ka bakum kane motor ma pi habangir penlong jeseng desreng kamot lain kot kinong kren ha kasngi menta kasngi kat angot ka long kinong kren ke bau tra jingi Jesus Christ ukot kat angot ki senran ban kren lingba jong kan kasngi ublai unda penun kam karpang lingba jongi halingba jongi ki sngi bat ki por barok ke bacia ha kan ke perthai kan dei jing cia ka ba ublai utep kamba na ka banta jongi ting ayu ruyo ublai balingba jongi ka sngi kelingba jomenin ka sngi hak bang yo ru nak benta ban pen ken bat ban pen itu ye kerang ba ke balang bat angu ru blai ba po jone ke balang ke jong pi hak bala sei arngut ki rang ba jong balang ke ba ban ye tre ringkat ka lem bat kini ki rang ba ke bala don rupa men chua te mesta malkan mangpri bat David S masa ibara si bala kot sakajing sakjit ban ye tre kam ke jong blai te barok piadon si pongon te balang jongi hapo ringi sulong ngia don khat arngon blei pun mi sai wei pan ngia don manta khat langon te haba plus bat kitman besan kemut hapo ko balang jongi ngia don khat nyongon ki banya troi ki banya kersan ya kam ka jong blei tu blei ndo isnai kerpang nak benta jong pigum ka balang kemi ka bang so I nak benta jong ni ka balang ngam so nong wei syu I ni ka balang nga teng dale choi ka balang dang so la rain man kran rei ka balang ka jong phi nga so ko mala dai ka jing ka sem ka jong ka bangam don syu ka jing so pher ban rung ban mi che ka jing ka jong phi ro ka mo da kam sim jong jing I panga warung hang ni ka balang ka jong phi ro nga yu I ba na pedeng ka jong phi na do ki no lam ka balang ka mo da kam sim jong jing I ki pedang so bha na ka benta jong I te ka khubor ka bangi kren menta ka long kat kum ka team ka bala pen syong nurem na kanika gospel ka bakum Matias kalenong ka ba fre ba ka khat ka arpo nriyong te imat ka dei ka plan ka jong play ka ba play pasat hapding jong ka resek ban bu I ka team ka team ong ka ba bu ko wei ka jing kali balai pi syapting pi ke beret ke dingai kani ke gospel jong Matias ka ai ka ong balai pi syapting but pi ke beret ke dingai ka gospel jong Markus ka gospel jong Lukas pat ka ong sakum ni pan ka gospel jong Matias ha ka gospel jong Markus ka ong abalai pi siap ting pimpat don ka jingai ka gospel jong Lukas ka ong balai pi siap ting hang no ka jingai ka jong pi jika ni ka jing cia ka bala cia bat ka ni ka jing cia kalau dia pangi puli ka dia tin ka jong play kalong haba kini ka bau Yesu ringkat bala ka jong ki senran ka jong ya cha chiliang bani ya chatai cha chiliang bara bani ya chatai cha chiliang ong Yesu jang ni kiu halor jong ni ka ling Jang ngene kiu bani poi satai chiliang penomwa man ja satai chiliang lamdang ye chong halor chong hone kaling bat kani kali kilai chong
บัดดาลายช่องหาตะกะลิงกะเอกบะจางกะลองอย่าทุกกะกินกะจงเลยกะลองบ้านดาลายช่องหางตาอุจิสูหาประเด็นกะจึงลองกุมอุบริวนามาลาวันเชกะนี่กะประเทศราคาอย่างงี้ราคาอยู่กุมบะคามางาบัดมาพีนี่ละลองกุมอุบริวกะบุลาลองปุรากุมอุบริวอุดรหาประเด็นกะลองกุมมางากุมมาพีอุทานอุจรัมอุทานอุสงสีอุยามกุมบยามมางาบัดมาพีฮันเรย์แกเพรก็จึงลองก็จึงก็ลองดอนปอบไอระแวงลองอุปโคยบมดอนกันก็โนก็ปอบฮัลโหลจึงอ่องกักตีนก็จึงเลยดอนกันก็โนก็จึงชอบเปรียฮัลเพลงก็จึงฮันเรย์ก็จึงลองกับปุระก็จึงกุมอุบเรียววันเชนก็ประเทศบัดอุดรกุมบดอนมางาบัดมาพีดอนกปอร์กบาอูทัดอุจรัมดอนกปอร์กบาอูสอสีดอนกปอร์กบาอูครุสไลน์ก็ดอนกปอร์กบาอูเชฟตีงไรก็เอ้ยกับเจ้าดาราเชียวหังตาประเด็นจึงทัดก็จึงจรัมอุเทียนอุเทียเลยไงฮัตดองจงกะเลงอุสิงเคนเคลใจฮัตดองจงกะเลงอุยอเทียองสันรานยานเก่งอย่างกะเลงKesenran yang Yesu, kita kepala expert agata kajeng kingling, kita kepala threat ha kajeng kingling, Henry kai kebaca kalau, nda kelaya jat agata kaling, bad halo jong agata kaduriau, kelaya persang ban king kum kirustat kum kajeng sampang kajeng kepala kepala jok kajeng kai kepala bet ha ban king kaling. Laya bersang, laya bersang, kat bala banang bersang, kenika arjong ke aringit kawan menterang apa yang kajong ki. Bodor kajong bersang kajong beriu. Kajong bersang kajong start kajong beriu. Kamot hangta macam. Kenika arjong kadang bek kertap nak kabenta jong ki. Kini kijing serkai kinang wan hakajing em kajong ki. Kini kijing atlong kibawan hapdeng kajong ki. Kima. Habaki kimla sung tu hakakut lah. Hakakut lah. Umdon lentisyo sanongin pai. Sanongin let. Kini kijing jap kalap hajan nak benda jongi. Kene kajing serkai kebalawan hapan telat apa yang kajingi kalan dan show kajing start kajingi kam dan show kabor kajingi kam dan show ai rung dan show kai kebau ki kidai ban lai kalong ken mau khliak o ujisu udan hatadong jong ni kaling uyot thia lengai hatadong jong ta kaling kamot hangta apa dengan jengket kenma, kelai lek, nda kelai lek, kelai kasih yo Yesu, bandar kasih yo Yesu, ko Yesu ong, to pen yang ini namar bangi nyensa yak, pen kabamot sim ong kim sim layak, Henry kabamot kalong kabagini kibriu ki ong kalong bagigen bau trai jingi juskas on pelat na kane jingi jap kabajar kai kabangin samat ya kane jingi jap kabangin sai kendo hangta ujisu laki bat ndalaki ulas neng ya kata riong wong long jai kata riong kala jai baruang keng api ki balai pi septing melayu pi septing kumne piem ki bidang ritan kane ka jingai pi tip am bangang adon bat pi tip am bangang siong bat pi la long kinung bot ka jonga pi lai bi i am ki kam ba jonga pi lai i ki kam ka ba la le akmat ka jong pi balai pi septing hatu kata kajeng ngai kajeng pi hangno pi dan
Kumba ong ka asfal jong lokas ong hang no kata ka jingai ka jong pi bo hai kata ka jingai mat kini ka jing ka ba kum kini ka banging yingi ka ba pi ma ha ba nganga don bat pi nganga song senda bat pi nganga tia ringkat bat pi ngaya don ringkat bat pi ha lord jong ka ling ka jong pi ka ba pi da jen rei ka ka ba pi don ka long pi apa sang dah jing start ka jong pi banyak king ye ne ka ling pi bersang dah ka but ka bor ka jong pi ban le ikini ke baro Henry hakut lan pi kan mau yang haka bakat tu pi kan mau yang hoa oga ting jong play ka jing kut lan haka kut lan kamot kadai ka wanra pan nakabanta ka buram ko jong play balai ga dia kum gini ke hatu abau jisu don balai ga dia ka aryong balai ga dia ka aryong abau jisu don kalong ka ba penjia nakabanta pan penpang bat ban tes bat nakabanta jong kibangai dia kini kisenran ko jong kan nomla ban dia klem ka ka ba tele se ka jing tip ka jong play taktin ka jong play kala ya thu ba kan nomla ban dia hatu la dau play khang ngatrai kan nomla nuan dia ong ka tin ka jong play nama ba wat ki weiru isim ying enom ha klem ka jing tip ka jong pa Bagini ke baro ki bajia kanom jia klam ka jing tep ka jong pa bar haba jia patro ka dai ga jia om na ka bandaban persneu henrei na bandaban penpa pi habo jisu don kam chu dei ka ta ka banun ra thai pde hoi ha pdeng ka jungi ka bangai ni perkhat bang si la dai la ngai au jisu ngin jo ya ka jing em ngin jo ka jing sok ngin jo ka jing kemen ngin jo kini ke baro henrei jisu ong tang ka wei ka long wong pechini kani ka jing sok ka bangangan ai pi kam dei ka bakum kani ka perthai ka ai ngan ai pi om kum ba ka ta ka perthai henrei nga ai ka jing sok ka banga ka bangangan ai pi ka long ka jing sok ha ka men sim ka jing pi sok ha ka men sim nga kemen ha ka men sim langa dei ban mat ka jing ngala dei ban mat ka jing nyenjar ngala dei ban kendo ki mau sang jong ka jing em henrei ngan sok ha ka men sim nga kemen ha ka men sim por wong habau por umat ka jing em ka jing wong ba ndangai em ma ka ni percai ngangan em na ka menau kres baladangan jap kan dei ka jing jap ka ba men toy ka jing em ka jing wong akwa bangan le no wong balai ting ka dong banga bat mangi kum ki bangai balai ting ni ting ka ni ka jing jap kani ka jing jap chong ka to hanai utrai jing discuss wong ha kani ka koswal jong jones wong ha kani ka perthai pin siam ya ka jing jenjar hanai tulong slur wong ngangala job ya kani ka perthai ha kani ka perthai pin siam ya ka jing jenjar tiki ai baro kaya dia kena berthai, nang ni kena sunem arjar arpo kumtu, ni arjar arpoi kaya bangi imtip kaya kaya banjia, segala banjia kaya kam cerkai banyak ini kaya bagi dia sunem arpo, ni mak bantim, hendai kom kaya banyak kelong, orang kecil ni jangan play kaya cici kitab tinggal paham, sakabalang apa piladar piawang, baladang kang umdan mana balaman play. Ladang ala play patru dan manu balaban kang.
haba kang utrai jengi Jesus penoma mendan mano balak malit play bad habala play padro mendan mano balak mat kang dengan kan mau ke balang lejong kat bempat play kaya mani ong lano balai mia play syuk ya kaya mani balai play syuk ya kaya mani pat ndala play pat ngayo bagi nangwan rung seying mani kimdan duna kat bempat play ong ya play sia play no ndala play pan ndan paman rung te ke ke bagi don ke lompa kene ke je chepting ke jungi hoi kum ki beriu kamot mak manai don ke jing chepting ke jungi ya ki jang wani pasai handai tang ke we ke long potrai jing just ke suang to wat chepting pi ya ki tang ki bala man bencot ya ka mat ke jonga ya ka mat ke jungi ki bom mak man ta ya ni ke men sim handai wang to pin kam siating yau tang ubadang kabor ban penjap ya kamen bat ikamen sim ban bret syadujak kini ke eryong kabanging ya syam ya kendo hakani ka pertai ke eryong kalak manlong ke eryong ha barang ke eryong ha yinggi syam ka jungi ke eryong ha pertai ngilak bani syam mat bani kenduk kani kaling ka bo Jesu kamu ruang ya kiu halo cene kaling kalak manlong ka yeng asem ko jungi kindon ke aryong ke arnget ke bangin syam ngnya kenduk akalong yeng kalong sem ko jungi ki khon ke ti la ka jong ka perthai kamu ke kmi la ka jong ka perthai bat ke kupa la ka jong ka perthai kijing kiwan kijing dok kijing kerdok kiwan kijing pang kijing sitom kalong yeng kalong sem kiwan henrei ke bangi don utrai utia utrai udon tang kawai kalong bo ya haswa wat bo setedong jokali balai kisenran kamur kimat ikan kijing kimat ika aryong namar ba utrai udon atedong jokali wong nangalong unong aplang berat kajong pi ngan ya Yahshua kajong pi Henry kia persang daga barberiu kia persang daga jing stat ngia persang daga bor jonga ka jabor ka jing tip ka jungi banyak kedek persak ikini ke aryong ke aringit ke bawan nama andai habang ibu yo tra jungi juskas Yahshua ka jungi uweng lot ikita ki baro wanga long unong aplong bro ka jong pi Asal kalong pa. Udah bet uang jenwai sam apply ke dekat ke basam. Wang lang ayah tem ke sengiu jong yam nganom septing ke basdiu. Namar ba me don lingkat ban nga. Bar uding do bar uding wot sandu ko jome. Uskirsan ya kajeng ko jonga. Udah bet umah pokok kata. Kani ka bagi cia akan usnem arca arpo batat hadok mentai. Kadai ka sengiu jok jingyam kawan tangkum ka sengiu kani kadai ka sengiu ka bawan hapdeng ka jungi ka play uai hapdeng ka jungi tang ka sengiu henrei hapdeng jong jing ja ka jungi ya ka sengiu jong jingyam ka jing septing ka jungi kala celai ngira septing hadok kata so komo trai don hapdeng ka jung ha pa jungi ngia persang da ka jing start ka jong brio ngia persang da ka jing la ka jungi bagi nya tai kini ke baro ki jing pen septing na ka benda jungi kini ka bawan ka bau ngaong ma do pasdang la dau play kanom dia kini ka jing septing kanu nangno kami nengkong kami nato nang tai na po Eden habau briu ulale percak ya blai ki kejing septing kalawan hau adang ula petri kejing septing kala jor apa deng petri sakla kapop kayalam ong kejing kejing blai hai ong kejing ruai semestim
syaklau syabtap kapap kalam Adam upet syaklau ban peri nakmat kayong belai nama belai septing palat yo belai belai daruan manusiam doan man pek ban kni hangno don uto ubriu bangala tau dalakot ongko Adam syano medan wangko ngadon syane ngapari mana septing ini maka ke ke bangi don kum ke bangai habang apek ikani ke jiang kepada jiang ni ngampat ju amat akajing em ngampat ju amat hakani kerta kabang don represent nem kerta ngampat ju i bukum kani bukan long pertai salansar ngai i kini kilai teligi ai ke bakani ke pertai kamat mata balawan barok kawai ke pertai hab ya le renti barok jahat renti barok ngatrai wat soi ai ma wat soi ai mar bakani kedai ke pertai ke bagi kamu ke si ke barok kawai ke pertai ke ya penyahat kumta lai teli ki ai bagi hab anda kawai kedai pengyata bat kabar kalau pengitia pencengai iwe bat kabar lain kalau pa penyasat yakiti kajungi barok kau ika percaya ngamudor kani kadai ke kabak si kabam empat juta barok kau ika percaya penya pendap yakini ke lain tuli ki an balawan ra dakat WHO ban ya lelo parok kata kedekaan ni hapan ya pendap ya kita ki an hapan ya gongu ya kita ki an kapa la pendap jak percaya ban ya pencingai ngapai yakini ke jing kepada dia hakani kerui ba ka percaya ka balawan ra ya ke jing dia wa ki ba ying ki ba sam nya ya pencingai Kipara bangai, apa yang pencingai? Mlong. Bangangan laikum tuan san, ngana jirung haki yang jeng para bangai jirung mlong. Balai mlong. Namar ki kiting jangan. Kipara bangai kiting ngating para bangai. Hangno ko jeng dai. Uje suwang pindai banton ka jeng dai ka bajan. Andai kat padang dia kini ke percaya ke ong ya pencingai ni apa yang pencingai nado ke yang kesem baying basem ke jonga bangan lai ke yang jong kat para kat do rumlong namar bamdai ka ke jong ke sinong maladai ke wai ke ja wai pa ke sinong kata ka de ke berjia ha ke ni ke rui pat ke percaya ke bamta ke wai pat ke jing dia ke long ba ong wan pai lut no Wan pai don no kebadan sawai sawai ke jaka wan no salah jong ke jing kesem don ke jing singan hapok ke jing kesem ke jing wan pai lut kebadik pulih sawai ro hap wan pai lut no sai senang ngapar khat pleng kene ke jing sisa bong ka tin ke jong play nama bangi ngem long trai senang ngani ngin salah pai salah jong ke jaka ke bangi dei ben lek ngem long trai senang hang ni ni haban lek sawai bang caka bang don ki ngangalong aparkan yala de pleng ngangalong tang tu bang surat puli sabar bang ngangalong kangum tu bang surat pletrai sabar andrai ka wei ka por ong wan pai no pat hang ta kamang haban lek pai no sha lo jong ka caka ka ba ngadei pan siong Tengi i ken ling ba jong ak ting jong play bang i ba ling ba jong ni jing chia ba ken ni ke perthai ka bang em ong ak ting jong play ma ka ta ka bo jisu ong ka bo kalan tri ka ba phai bi ka kalan tri ka jong i ka long ka ba kem ka ba khoro ka ba khoram ka ba jinjar ka ba phin ya kendo sipon ke ai ba ro kalan tri ka ba ni ja ke mang yama Henry kita jing para
maka tak kebangi don kalau jahat pada Yesus jahat pada orang macam wai ngan jahat pada man kasih jahat pada man kasih kecing kabar ringkat pada dia kata kecing septing kabangi septing kibriu habang septing ping hab yang cengai hab het kam se cengai habang septing yano hab het se cengai ndai hab pi septing yo blai ndai pi pen pet ban pet se cengai kum ba pet kum bang septing kibriu nei punya pet se cengai ba septing yo blai wa adam habau lo septing yo blai u pet saklam Andai belai kak ting jong belai wang kuni tuan hajan jauh belai di unwan hajan jong pi. Ya kabar ting ha banyak siang cengai banyak pet cengai bangi ting. Andai jauh belai bangi ting jauh belai kalau ingin lagi hajan jauh belai. Ting kini kijing seni. Ting apa? Ting bangan tak syukur. Timbangan le ike kebam day kamon kejong play. Na ngin jan hasanda rengka paro. Koi pan kejengat kejengi. Hang ni ke baong kejengat. Dia hang ni ke wei ke ong. Pi ke beren. Ke wei pat ke ong pim pat don kejengat. Sakawai pat kakjing jong play hang ni ka ong hang no kajing kajing don kamu kajing lang hang no don kat no ret kata kakjing jong play uang kakjing jong play ka ong kum ni lada pidon kajing tangkat baritan tangkat i sembai terso tangkat i sembai terso pilana ban ong yonu lom long balaran ularan no taruh tangkat i sembai terso hanga perkat ya di ngangadon kat no kata kacing ngam ngat perkat ya ladi tangkat ini sembah tersuruh kacing kacunga 4 dan ngamodur itai cinget cunga keibadingannya pensriyim kat no irit Tengah mudur itai jinget cunga ngasuan baitai cumut itu berkat cunga ngamudur itai jinget cunga idon tangkum itu ipor ibasit bapalang dan bapai nang tai napo si nang tai berani ibapai tliu kamur apawan kasngi kap sat habala sat penyu itu pum ibahar itu i basat itu jing sai coba sengi penyu itu pum poi ke poi don hapo sengi jong kata kucing sat ngamodor imar icing cunga ba tangkat itei poi ba don hang teiru imat 4 don kata kucing cunga lala ngala don kamu tangkat semua itu ngala la menle ike bakrau tam ndai ngampat na ngamodor mat kucing cunga ngadon tangkum itei ipoi bam yoi la damuan sat kata kajing sai kajing palang jong sengi nganom yoi ai tai jinget i bangadon bat kisenran jong Jesu ki kali bat enda ba kitu wei kuna bapang bor kamot enda wa yu kamot la persyang ba ki kinya duai ndalai persyang manduai tu suoj onomi na o bat kai bajian dalai kenduk yo Jesu kamot ulat ong ya tau kena bapang kamot mi no nau ne kena tangkum ta ulami
Kisran ke lai kali yo Yesu ong te balai kenran ngi ma ban le ngimla thi ban penmi yo noi ni kusoi nau ni ukhna Yesu ong kumni ong nama ba phi phim padan ka chingai phim don chingai te ba ka ta ka e ka ngi ka chingai ka junga ka chingai ka chingi hang no ni bo ong kum ong Yesu hang no ka chingai ka jang phi hang no don hai don hak le don hak jan don hak ti hang no ka ta ka chingai ka junga ka chingai ka jang phi ngi don phi ngai ya ka balang kene ka long ring yang ka junga kamu hang no ka don kene ka chingai kini ki met ki khot met ka junga baro hangno ngan keli hangno kata ka jingai ke nga kadon hangne ka simprek ti ka jonga kadon hangne khamat ka jonga kadon hai kata ka jingai ong ujisu yo ka jingai ka jonga kalong tang ka ni ka bor khli nang ni hangne ka kutno kat ba hangne kam don erum tholi sudah Haga donot ka jonga ka jong phi ndon ai ero mak ta ngim la tenga chukuli yek prab ngai ong Yesu la te ong unu ba ngai anga onom pendram rayata bom ngai ula rem pa pendakali prab ngai ta na cha ngakli real diro ngong tu trai là damai men sim no yang nang ni na perthai nga nget bangan yo ya kata ka jing im bat kata ka chaka ka ban ban khre na ka ta chong coba teng kali ka bangai ngong kum ni ban kali kwe ya bangai ban syong tu ban kendu ki ying jong ki ka bangai ro kali ong tu phila tu kenya balau trai un sim no yangi nakan ko percaya pelati kena banyo ika kema jong pelati kena banyo ika pansingat ngam tip ngan yo ni ngam yo na kali sakani ko wi jing kali ong ta khom ni to phi man ta na kali ong phila don khon ni am ong ala don thì ông ra sebut bentang kamu pi dang somla pero dang keli ya pi ông pi la dap siang kurim ki badang somla ken ông tim ngala siang kurim ni 4 siang hampir abi ya dang keli ya pi kamu ki balak long kemi ki badang pa keli yang ngan pi la don khon tuan san ngan ông tim ngan don khon la long bi ya Tenama kata ke ke bagi John kalong kani ke jengek ke jonga ke jong pi lasos kam ne ni skam ne ba ni tikna ne ba ni layo ti kani ke dai ke wei ke jengek ke jongi kum ke bangai kalong nga aingu yo play ba ai kani ke jengek hala jongi ti kani ke jengek kam dai tang ni mo Pat perkhat kani ke kli kala man ngai pingai ya ke ai ke ba phim pat yo i pingai badan mudi ha phim pat ya kendo nyem pat ya siam ngai ya ka ba ngam pat yo i ya ka ba ngam pat yo ma ngai ya kata ka ba tra jing just ka suang ngai anga bat nda pila ngai anga pinjo ya kecengam wong ru nama kata kani kecengam kalong kam tamah pedeng kecengi kamut kum ki nong yalam tu balang na duk itu pesan kerang pak tu balang ki pastor tie kijuk khot penlong jing dawai la beramat keceng mat keceng pang mat keceng stom tie teng ceperkhat
ngang kam shwa pangan mi teng dang mut shwa pangan mi na ying ong trai haba ki khot yang ban lek ban duai te ayu an ra haba doktor wan khot yang ina ying kamu nak i doktor na ying lapan kre tu nar ban ra ban eksamen bat ban ra ke dawai ke de sien te ong makata nak benta chama kamu an ayu trai ngan ra ayu ngan ra da ngan ra kadawai ngam don unan eksamen ngam don da ngan ra ko trai kapa ngadon kaman ra kalau tang kajengai an ra da kajengai ngan lek da kajengai pa ngadwai ru ong trai ka ka bagi don kalau ngangai o trai ula pan kya sibet na phimi na phimi na ye na pau yeng chu tu kamot ka ba phipin ong yang to trai sa pan kya na kon jong phi to phi sakal mian ba phin sa yok kya ma ong tang kini kenten ngai bo trai ula pan kya na kon ta jong phi ngai bo trai ula pan kya na kon ta jong phi kata ada ka jingai te apeng trong kini kisenran kai ka bagi don kolong ka se yu khot yu ha ka jang em ka jang ha ka jang pi te bana dei nga ba da pi mod don da wan kal siu apeng ka jing yo thia ko bu tin sha de su ong ba lai pi pen thot yang ha ba nga dang yo thia kom ne le ngai ba lai pi pen thot ndai jisu em om sim ong ai ru sim ong balai pi pen thot yang sim ong balai pi khat yang balai pi pen yen jar yang ndai sim ong kum ta u khi jot nang ta u su pen ong met long chai chai te apreng ke jongi kum kin ngai lam cha ka balang ru te si ka bagi ngi mat ka long don ka por ka ba chi ba ji ar ba ji de men la phun wan che ji kum ta cùng nung in ai đau nghi hấp yên hấp khi hấp lấy ngầm lạ ban ông em vật bên thốt như này nằm mặt bằng an đang thia nghi hấp ban khi năng ta bát ban lấy Giêsu sim ông ai ru em như sinh ran càng hấp đen trong những cái sự thia cái trong kỳ càng một khi chọi năng ta ule bột pun jajai, nama kata ke ke bagi ni don kalong, ni mat ke jing ke jing kasem ke jing ni mat ke jing simat, ke bagi tip tang yala di simat, pat ublai kersi try, ni ke jing ni ke jing slai ke jing ni ke jing shakting ke jing ni ke jing janjar ke jing try, yarap yang kersi khat yo, bau boleh nak kata kurang jauh. Boleh sebuan temsan ikintian ke jislak ke jompi dapat sengau pedang jungi nak tian ke jom boleh kerkhui pi mat kum kepalang ai ke jeng kerkhu kedok pi haba pinmi nak kepalang wai ni ke jiseng boleh non kat bat pi ha pin poi so ke yang ke yeng kepalang ke jompi tinggal poi syuk bekut jeng jeng syakri ke jeng yublai ai ngu yublai ba ni ke sengi baru ko wei ngio ai ke team ke bapen ken mau yangi balai pi syap tiang api ke beret ke jengen du blai ni rap leng ba ni ke team ngi em pedeng ni ke sengi ke ba snam la lejno ke jeng syap tiang ke buon ngi lamat nu snam la lejno ndeh ngi la jam syanu snam tmai tu ngin syani au jisu ai hangi ya kata ke jingkermen bo ai hangi kata ke jinget ke bapen ken mau yangi bangimdei ban syap tiang insya ke jeng yalam ke jeng ha ke jeng lenti ke jengi
Hoi idon pedeng juga ni kaliang. Kabginang hap nyayan. Nya telun nawe usnam syawai pan. Mula ban tim kei ke banjia. Nrei lembag ini kisngip kisnam ke banangan. Rei lembag ini tim kan pen kan mau ini. Bangin don ke jinget Jisu. Hak ke jingat denti jeng ke jingim ke jingi. Bangin syak ke jingalam ke jingu. Nang ni syakmat. Kum ki khun ki jong play. Kiba im hak ini ke pertai ke bangidang yasyong yasa. Bulan kurkul lembah di kibaro ngin poino sekebenta kabuai kaba sopan ai kublai baro kenong simenta le simenta nak sedang nadu menne men stem haka jingseng ke banengkong dong jingseng dong mingi por shfu buji ke jingseng shibji ke pelong dekat dong sepni bad hakani ke por ke pemeta dekat dong syatei bakum ki param ngai ngelayo shibun ke jing mentoy lembah ke ni ke jing syakri ke jingi hani ke singi tungin duai bo play makane ke por mentang in mi nan ke yeng ke jong play un pendap hangi ke jing kemen ke badap kerhai ha ke jing em ke jingi tungin ye penwai ke jing ruai ke basan spa khat sau basan spa riu hadin ke ni ke jing ruai sngoban ke fat tumsan jiam jirwa ban pelai ke jing kerku ruai sans pak kat sau sans pak riu ke bakamrim ngidam makmat jeng mi atrai banyero yami klemwa sedem bertemai milai bangiyo ban pediang menta yalam trai yongi bekla kat bagi sengi kinang yan nong penem tu yalam paro saut likit khat berkakoros sans pak kat sau sans pak riu ke bakamrim. Snem
Ubok pa jungi ubah neng. Ngai ngoe yame nakabanta. Kani kano pai singi. Bakum ki khun jong ka district lum shilong mingi. Iyo atrai biit hakani ka balang ka jongi hamal ki. Yaki kentien jong ka jingas lok na usyakri ujong me. Kapapin kan mau yang ia try, kat bani yang ia ipal krem makan ke partai, i daptang dak jeng tieng. Pen bana try, lapan kan mau yang ia try be bakat kum ka tien ka jong me, banginum siap tieng a try. Melong long ring wat siap tieng along ring kat bat pi. Memang kata try yanungin siap tieng. Henry ingin long slur halakasi. Namar kiktian jume kilang bisi syabat amen. Mengitim madan rengkat bahani. Agba waino tu ai ba kijing idba kijung blay bukpa. Kijing ai jung Yesus Kristus nang panim. Lam ba kijing slak batiang pencai bo pitin gabaya lam jung men sim bakut. Nyai long rengkat sarengkat. Bangi kum ki khun jung kapalang hakane ka distrik baro koi. Hoi rengkat lang bagi para bangit baro kebenaran keleng satlak kapurthai. Nadu benta halakartaru. Amen.